Yawan. Syaka kwai kaban salong hapung jong ibadu penter hapong tung sokrda kasurok banle syamol nong. Bala peniai dai ba Stefan Komolo bat ki parlok. Kadai ke jing kwai kabam kan salong haga khat phra tarik banai bapra arajar arpusan nudo kapor kandai beje mstem hado kapor architeng janmit. Kador juga tiket kadai sans patengka si tiket haringkat bat kawai ka tiket loki draw nakabenta uwei unong kwai. Ka price sakane ke jing kwai ba khabam kan long price benengkong 10,000 price baar 10,000 bat balai 1,000 tengka. Kan sedon ru sasantali ki consolation price hakaban saai hakador 10,000 tengka marwei. Nalor ke dokha ki brodon lepa en sathet thumai syu salai kuantal haka khatwei tarik bara phra arer pusan hakapor phra chiteng lakhot lawet sumbharu ya ki pararawan ki bakwa ban sakhi ya katei kasngi the dokha hakatei kapung bakin yawan haka khatwei tarik bara phra arer pusan nadu kapor phra baji men step kapor ban bu jaka kanlong haka khandriu tarik bara phra arer pusan nadu kapor shibaje no phai singi phila ban bu jaka daw rongwiang new ding haswa ban shim tiket hakaju hikatei kasngi yaw rongwiang new ding pala bu jaka enweng no hapo ka ar chiteng en shim jing thaulut ya barok khoj kijat dokha bapingat na katei kapung ki kendon hakatei ka sikhwai ki long kumne harum enomsha bandi kino kijingdi ban bu aj hakatei ka jaka khwai enomsha batmi ki jiklumar ne thau jing ya kajia ne kren ki kentin khlem mokor sisin badap ka price kirawan kimdon hokshu ban thau jing klumar larajia badon ki dokha ki balong markaju ka jingkhia ya ka price en ya sam markaju kumbalabu ya kathong omsha ban penja clear ne breakfasting ne bitor hapo kapung dokha hakatei kasngi kan sadon ru kajing lakai lucky draw kador jukit ket kolong his patengka kawai ke tiket bat arts patengka nak banta lightly ki tiket ki price lucky draw kilong kumni harum badengkong 10,000 baar 100,000 balai 8,000 tengka lada duna kirawan ru kajing khwai kan yaj bet kumbalabu kathong